Ki para samla ba iej baro jong kabalang pat ki para bangej kajing seng samla balang Presbyterian Put Mauri kapadiang semua bahaya pi baro syakani kajing syakri lang kajong iyo blay lingba kani ke YouTube channel jong kajing seng samla ni aingu iyo blay bu ula penla yangi hagani ke janmit ban penlong ye kani kajing syakri kajing mani bat kajing pendon borom ye kekerteng kajong u ni pediang subahai kitu baro ki ba ya simenta ki ba pej ye kani ke channel kajong i kani ke janmit bat ngi duai ba ublen kurku ye pi baro ki ba ya simenta kani ke kajing seng duai ka ba kajing seng samla kala kan ka penlong kalong ka por ka ba kodor bat ka ba kentang na ka menta jongi iwei pa iwei kumtangi khot sngo bahaya pi baro ba phenya simenta bat ngi hagani kajing syakri kajongi kum kajing seng samla ka ktien kajong blay ka sam ka ba shispa lai pulai ka khot ka ba ningkong hadu ka ba lai ka ong hakmi ka ba bha bat ka ba internet katnu ba ki para ki syonglang ha ka ba yaso ka wei kalong kum kajing sle ka ba kodor halor ka kli ka ba tuj ye ki nyu temo u aron ken kabahyar haki remyang ki janjong u kum ko umjer u Hermon kabahyar halor ki lum seyon na bahangta ken utrai ulah hukum ya kata kajing kerku kajing im kabahala karta ken ublen kerku haka bapuli bat syak skor ya ka ketien kajong u ini sedang ya kini kajing syakri kajongi hakani kajanmit ini simentalang habangin ruai kajing ruai ka ba arspa an riu phopra kajing ruai ka ba arspa an riu phopra bat hadian jong ni kajing ruai ka karpat i masa email pol wan khar in sayala mengi haka ba puli na ka ketien kajong blay bat kajing ruai ka ba arspa an riu phopra try to wan ban kerkhu yangi daga bor kajing ai kijing kerkhu kum ulap ba hangi minta tu pensulai the atrai mentangi kerpat yulap ba hangi tu ai ngidang ap atrai ngidang ap barok lang tu pentamai barok sau tu ligi dekhot pat ka khoros ka jingruai ka ba arspa ndrepopra Try mentangi kerpat yulaba hangi tu ai ngidang ap atrai ngidang ap baro lang tu pentemai try ngi slow bami don kat bangi dang ya seng lang song ban ngi batu ya lam ru baro par tu pen kentang te atrai mentangi kerpat yulaba try ngidang am baro lang tu pentemai try hamingi ai di baro med bat men sim ngiadem bajing i jong mi kan yai tut tang ha me jing sung ni she
try mentangi kerbat yula bahang itu ai ngidang up try ngidang up baro long to penthemai try to slow jing do I jongi dajing I chamingi pai naga catching is nay jong me lapa jing kerkutu ai te a try mentangi kerbat yula bahang itu ai ngidang up try ngidang up baro long tu penthemai Shwa bangan lek hu blai ge jing dwai ngan pule ka tu kat ne na ka ktien ge jong blai ya bin lak ban siam na ki jing dwai sam glanong ba atpulai kat khot I wei hadu saw ke gospel yones glanong balai kat khot ba khat nyo bat kum juru na ka city Paul skino Ephesus glanong basan kat khot bening kong bat baar ki kentien ba ongkum ne utrai ulong unong ap lang berat jonga ngan om kirdo Ula pentia yanga hagi jaga pelang bajerngam. Uyalam yanga harut ki ki bajajai. Upen paipat ya kemen siam jonga. Uyalam yanga hagi lenti ke hok. Na kebenta ke kerteng jong Shisha langa yadru ya ke tem ke serngiu ke jingyam. Ngan siap ting ya ke basniu. Naman medon ringkan mami bat nga. Udeng do bat usyan do jong me ki pentengen yanga. Na bau blai sim lapha ya lau khon che ka perthei bo un penrem ya ka perthei henrei bo un pen ya ka perthei da tolong phi na markata ki nong buat ya blai kum ki khon ba yen ba tu pen ya ha gajing yen kum ba ukresru ula e ya phi ba la it no ya la de na benta jongi kum gajing ai ngo bat gajing kinya ha blai Yak ban long ke jing eo ke BLB. Tu blai unca skor pedang juple ke tinjung ngin pendem gi jing tuai. Kuk pa jingi bah beneng sai sempat try wan dem his lagi jat gi bakhoi bekantang gi jome. Ngi ai ngur eme ablai yak ba memsim ino ingi ken try. Tat adu kan ke klip mat ke bamenta. Ya bangi long kum ne kum bangi long menta. Keden ba gajing e gi sen ai ba gajing kurku gi jome. Tunai kurku try gi singi gi por gajing jongi. Banginang la ban syakri ban pendon burom. Ya ke kerteng ba embat ke batiang bat ke badan bor e gi jome. Ka ba me menang ibet ban bo ingi haken ni kasla jong ka kendo. Ngi suman ai ngur eme ablai ya wa mel ai pat ingi sai sisen ni ka lat ken bani doring kat akan ke yeng bakhoi bagantang ge jome na menta mentei ge duan ge jome ngi ai ngu kerpang ru eme ken try ya wa mel ai tino ya lau khon ba khamaroi jome Jesus Christ khna man pelaj emengi ki brig ba pop bat ki barem to ai bakas nam ge jong Jesus ken kan saj gi do not betingit ke jongi kan pen khoi ge jimut ge jim perkhat ke basneu baran hangi batu nam pen ko bor ma me ablai ge jing em ge jongi kum ki khon ge jome ya rab isen ai try kham tam yangi kum ki khon samla namar ngi em hakini ki singi por minta badap tang ge jing e ge jing ele habangi phai sikadeng sikaman jong ge jem jongi ngi I tang ke e ki jing sneu jong kan ge perthei nrei try to shim bat scam da ka kti blai ge bakraw bor e ge jome khnang bangin light na ka ta ge jing sneu batu ai boring I try kirsan boring ke nya blai bangin la ban yele persha ki bor jong ge jing dum tu doreng kar ma me ken try bat ni pen kop yangi ken try da ga bor jong ge jing e da ga bor jong ge jing sngoren bat da ga bor jong ge jing yaisha bat dei tang ma me ablai balong ge jing kermen jong ge jing em ge jongi bat try nga dwai rukum jo namanta ki wepat ki samla ken try ki bam sim la bang shup an kieu shi ken jome ki bam sim la padiang shu e ka kerteng ge jome ken ablai try da long kaman ge jome me balong ublai batap halor ke baro to leit batu kta ken try ye ki do not ge jongki batu ptenen ti biang ye ki sai sisen da ka kri blai ge jome bat kham tam e bagin padiang ye me kum nong penem namar ngi tips kem bade tang ma me balong ke lenti ka hok
bat ka jing shisha tu doran kat mame try kham tam kum makan ki singki por ba menta kan ablay ngidon hapneng ka jing ka jing kan try ya bakan ka jing pang khlam kan try u covid-19 kan try subien ulapen sniu shisha kan try ka pertai henry try tu pen pau ka burom ka jome kan try bangingit scam baga kti badan bor ga jome kan pen khia no kan try ka perthai hi barok away baga snam ga jome kan try kan pen khoi no yu ni khunyang jempang bat tu doran kat mame kan try ju subien bat ki doctor ki nurse bat kumjo ki nong sensar ki noyaram ki ba pher kan try pen ko bor ki kan try ju subien dalau men sim u jome pelaj ki na ka jing ma ka jing mensau bat tu doran kat mame kan try bat ki khon ki shakri ki jome ki wan phai pan na ki Jelak berper kan try subien bat kumjo bat kituk brang don hagi jaka jongki hagi jaka tray hagi jaka puli hagi jongki lah kalong hari India bat kumjo sabar jong hari India ru try pen skema me do men sim jome kan try pelaj agi ru kan try ya dai ki try sumar su kher me kan try ke jing em ke jongki khana ken lan nakano kono ke jing nakano kono ke jing sneu bat tu doran kan mame ru kan ablay kam pam bat gitu ki beduk ki barang li ki baman ki jing pang jing stom ki baman ki jing ko makin ki por tukar khu do jo men sim jome kan ablay ye ki ru bakin yo kan try ye ke jing ko khu ke jome bakin light na kai ke jing ke jing sneu jo kan perthai ndai me man ron kan hak sinda jome na mangi tip scam bade tam me bolong udeng do usando bat bolong ru utrai ke men sim tukar shan bor me kan ablay ye ka wei senjam ka bangiyan ka bangiyeng kan long daga jingalam daga ketiga bakrau bor ka jome kan ablay khnam bangin lat ban hap ka jing pensoy jong ka pom batun ai boring kan traji subien kham tam ki nong yalam jong jiseng samla jongi bat kum juru ki nong yalam jiseng samla ba pher kan trai bakin yo ka bor ka jing start ame ka bor ka jing start bakin jaman siam kan ablay khnam bakin la ban yalam ya lagi jong ka jeseng samla ya la ka jong ki kan hon haglenti ka bade biang kat kom kaman ba khoi ke jome tu penang pen ko bor to na kershan bor me kan trai jisu be ya ka jing em ka jongi kan trai benginang la ban psai la ka jong ka jingmot ka jing perkhan de ka ktien ka bakrau bor ka jome batu daran ka me kan trai bu sakri jong me sayeng ban doi ban khot ka pat ka ktien ka jome kershan bor u kan trai jisu be batu abi ki ba mi nak sentur ka jong u kan long ka jing hikai ba ka jing khu yang ilang baro ba yo sngo ya ka kan ablay to sim kan trai ai ti ka pot barang sa jong ka jing em ka jongi sngo bat ma yang no pom na bangingu idem ni pan kini baro ha ka kerteng Jesus Christ amen ublen kerku ya ke jing puli ba ke jing sha skor ka ktien ba khu ke jong u bat un kerku ru ya phi masa email pol ba pinang la ban shakri ublei ha ki por jong phi baro ha ke ni ka por ngin sa poi se ka benta ka bangin shim benta lang ha ka jing duai ya ka ban leche ublei ya ka ban pen sngowi ke jing kerpat bat ke jing angnot ke jongi kum ki khun ke jong u haswa bangyo ban ya shim benta lang ha ka jing duai ngakwa ban yalam kat tu kat ni ki jing slok na ka ktien ke jong ublei ka bangala pensyong nong rim na ka city upol sya ki Filipi kalau nong ka basau ka dekhot ka ban rieu bat ka ban nyeu ka city upol sya ki Filipi kalau nong ka basau ka dekhot ka ban rieu bat ka ban nyeu ka ktien ke jong ublei ka ong kom ni wat kuslai ya ka ei ru henre ha ka ei baro da ka jing duai bat ka jing kerpat lem bat ka jing aingo tu pen tip i ka jing pan jong phi sha ublei ti ka ta ka jing suk ublei ka bapalat i ka jing shampang baro kan ri jai ya ki do nut jong phi bat i ka jing mut jong phi how Christ Jesus wat kuslai ya ka ei ru henre ha ka ei baro da ka jing duai bat ka jing kerpat lem bat ka jing aingo tu pen tip i ka jing pan jong phi sha ublei ti ka ta ka jing suk ublei ka bapalat ya ka jing shampang baro kan ri jai keng ya ki do nut jong phi bat ki jing mut jong phi how Christ Jesus ublen kerku ha ka bapuli bat cha skor ya ka ktien ka jong u habangi ngi perkhat bat habangi ngi penlet jingmut i ki jingja ha ki sngi bat habala pen bor yangi daki ni ki jing ki bangi ngi ya kendo bangin syong khop aki yang ki sem jongi bat habala pen sange no i ki jing shakri ki jong yublei
Kalapen perkat yang bat yang ngi baro. Bat kalapen kuslai ru iki jingmut jing perkat jongi. Bat kalabu yang ngi nadu ki banget bat ki banget ru komjo. Haka jing ke bakrau. Henry ngi aingu ya ublay habangi pule ya gani ketin ngejong ublay ke baupol ula keren sekip nong Filipi. Bangin om kuslai ya ki baro. Henry ban bu ya kita kejing kerpat bat kejing angnut jongi. Hakmat jong ublay. Umdan kejing haka jing im kejongi ke ba ublay umla ban weng. Umdan kejing sngosi haka jing im kejongi ke ba ublay umla ban pentingan. Umdan kejing pang ke bawan haka jing im kejongi ke ba ublay umla ban penkekea. Umdan ke ru haka jing im kejongi ke ba ublay umla ban le. Nre ke ke ba don kam. Kalong tang bangin pentip sa ublay. Bangin pan na ublay. Ya kata ka jing angnut. Kabangin idon hapo jong ka do nut jongi. Hoot shisha kum ki banget bat ki bamnget ru. Ka kawai ka jing terang bat ka jing angnut ka jongi hakini ki sngi bat ka bakum ka ni ka por. Haka ba ka ni ka klam ka ba syarkai kalawan ya ka ban penjot. Ban penyap. Ban pensitom ya ka perthai barok kawai. Kalong ya ka jing pelat naka. Kalong ya ka jing penkia. Kalong ya ka jing ada bat ka jing arap ka jong blay. Bat ublay jonga bat jong pi ulong ubakloy ya ka ban jubab bat ya ka ban ai ya ka ta jing pan jong ka do nut jongi. John Wesley hakaway na ki jing duai jong ulong kumni hakaway ka sien. Haba lalu ti ya de ki rius neo haba haka jing yai lenti jong Onda haba ula poi hayeng ula duai ya ki lai teli ki mat jing duai jong ulong try nga aingo ya me bakini kinong luti kila luti tang ya kapisa bat ka jing don jonga kim sim la simno ya ka jing im ka jonga bat ulong try nga aingo ya me bakini ki briu kila sim ya ka banganga don wat langa don tang kendiat ro bat nga aingo ya me try bangam dei unong luti nering ngadei ubala syak lute. Kata ka ka jenget ke ba kraw, ke ba uni riu kraw jong ka jenget John Wesley udon. Hapadeng ka bakat ka ni ka klam ka ba syurkai ka bangi kendo. Ka ka jing sngow tho jongi kum ki bangai. Bat ka ka jing yo jongi ya kini ki jingja ki bala jasa udong jongi. Hatu ngi kloy ni ban duai ka ba John Wesley duai. Try ka bangi ngi mat ha ka jing im jongi. Shisha kala tu no ya jing syakri jongi. Kala tu no ya jing tray jing kata jongi ya jing pule ka jongi. Ka jing pang klam. Kala tu no ki bangi ken koridor ka jing im jongi. Henry kamsim la tu no ya ka jing im ba koridor jongi. Hatu ngi kloy ne ban ong try ngi aingo ya me wat ada ka ni ka klam kala le don bor kat ne kamsim la ban penjot ya ka jing im jongi. But try ngi deban ngi kloin ban duai bangim simlong kinong penjot nrengi long pen ban ka jing kerku ya ki waipat hatu ka jinget jonga ba jong pi kalong ne ka ba scam hadu kata bangin lej ha kamat jong bleh jing duai kumbo John Wesley la duai kaladan ko ka jingja ha ka jing yak lenti jong George Muller wei riu kraw jong ka jinget bat balatip yo kum unong duai ubadon ya ka bor jing duai ka baklan bat ka badon bor ka ba George Muller bun sin uju duai nang ta ki baduk ki bakerdu bat ki bashitam balaong bah ka wei ka sin u George Muller uladai ban lech kubek ya ka ban pendep ya ka wei ka program ka jong bat haba ula syong ha ka ta ka judge Ulaong yo tau kapten jong jahaj ngadai ban poi ha ka sngi sat jan ha kubek kenang bangala ban pendep ya kini ka program ka jonga utau kapten ulaong ka bamla ban long miyo iu ni ulao badum kat ni ngim la ban penpoi ya kini ka jahaj jongi ha ka ta ka sngi ka bame me kwa badu George Muller ulaong yo tau kapten ngam simpet yu ni ulao badum ubaka ya kini ka jahaj ka jongi ngapet sha ublay ubabat ya uni ulo
ngam simpet cha unu lo baka ya ka jahat ke jongi ngapet cha ublei ubabat ya unu lo bat ulakot yu to kapten cha kabin ke jong ong yang ni let bat nga bat ngin ya duai bat u George mula ula duai jing duai balingkot ban kerpat ya ublei bun pin ken riak no yu to lo kenang ba ulak ban poi sya kata ka jaka ka ba utmu bat ban pendap ika kam ke jing lap ika gospel bat ka ba pela kalong hadien baula de banduai ula ong yu to kapten pechabar jong kan ke jahaj ke ga me yo i bat utau kapten ula pech bat ula dap da ka jing lengok ka bakrau ban yo i bu tau lo o badum ula khoj bat ka swing beneng ka long ka khoj bat ka ba itanat bat lala ban pen poi yu George mula hakapor ka ba utmu ban poi kata ka long ka bor jong ka jing duai ladangi ngi deki Kristan ki bam juduai kata kamut ke jinglong Kristan jongi kalong ka bathala ka bam donong rim hangnu ru na kata ka dau ke jing duai kalong ka badon kam hadu kata ka ba pen pau ya ke jinge dei ka ba jan ka ba scam ka ba shisha hapedeng jongi ki banget baru blei uba mangingi mani tungin ken mau ya kan ni baka jing im jong ka jing duai kolong ka bor man kersyan yangi haki jing jongi baro kolong ka bor ka ban rap yangi haki jing jongi baro u Daniel u duai laisin chisngi u Daniel u duai haka kamera jong u Daniel u duai haka krem jong kising u Daniel u duai naka benta ka jing start bat ka jing champang ka bakin jablay badu Daniel u duai naka benta ka jing alam ka jong ublay ka jing kentu jonga ya pi bat yangi baro hakan ka jan miet kalong tungin duai ka mu Daniel haki yeng ki sem jongi walang ngim yo ban lej ban kiu ka yeng ka jong ublay henry haki yeng ki sem jongi ngin duai kumbau Daniel u duai ngin duai haka krem jong kising kani ka jing im ka bangingi im kalong tik kumbadon u Daniel haka krem jong kising ngin duai ha bangingi don ha pedeng jong ka jing bat ka jing ale jong ka jing im pada ka bakum kata ka por kumbau blei ula pen kebum ya ka shintur jong kising bakin ampen mong bakin pen mensawi u kum tar u blei un khang ya ka jing pang klam bahkan penjot yangi bat ya ri ka ba e jongi ba ka percaya hi barok ka wei kumba ublei ula le phlai u Daniel un le ru kumta ngin duai kumba u Daniel u duai na ka menta ka jing start hagi ni kisngi ni don si bonangi na do ki kon samla ki long keme ki long pabat baro ni don ha ka jing klumar jingmut ka bakrau namar ka ne jing pang ngim snow tho sho yanungin ngai ka ei ka bangi dei ban nget bat ka ei ka bangi dei ban le nrengi doni ublei uban ai hangi ka jing shai uban ai hangi ka jing snow tho bat ka jing champang ya ka ei ka bangi ngi dei ban le bat ka basau ngi dei ban duai ya ka jing alam ka jong ublei ya ka jing alam ka jong ublei ni alam ngi nga don ka jing nget ka bakrau ngin salat na ka jing jenjar ngin salat na ka jing ublei ni rap ngi ublei na ai bor ngi ublei Kristan ngi namar ublei ula kular hak kitab Jeremia kelenong ka arpu kendai ke dekot ka bakhat wei la dengin puli dekot ka bakhat wei ter ublei ula ai ke jing kular bat ublei ula pen ngau hanga bat api wei ublei wong na banga tip ki jingmut ki banga perkhat chapang jong pi ong try ki jingmut ke jing suk ken te om ki jong ke jing sniu ban ai ke jing kermen ya pi hak por bakut jong pi te pin khot kerpat yanga bat pin yo lej ban duai hanga ngaru ngan sya skore pi bat pin wat yanga bat pin syam yanga haba pin wat yanga daka do nut baro kata kalau ngajing perkat ke jong play nam ta jong apa jong pi para bangai bai ki parlok samla bai jonga wat perkat ba kini jing ja kini jing ba pi kendo le se ki pimla asu ban le ki kam ki ti ki jing bela ki jong pi pisngo ba pila don haka jingkut lat ba ke jing ka ba khra kumno bangala ban pendap yala dia bagi yang kesem nreken mau ublei ula kular te ula kular ba uong ka jingmut ka banga perkhat ka dei ki ki ba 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 ki ba suk na ka mata jong pi
Om ka jing sniu lo ong. Om ka jing sniu. Nure ka jing kerben haki por bakut jong pi. Haki jing perkat jong ikum ki brio haki ni ka por. Ngi perkat kan ni ka bakut jong ki eki baro. Nure ka ni ka long ka lat bat ka gebuk siar jong ublei. Ban pen im, ban pen damai, ban pen syait borengi. Tungin pai syo ublei da ka do nut baro. Tungin duai bat ngin kerpat ha ublei haki ni ka jan met. Ngin telut la ka do nut baro. Unong ruai ngau sen ei uong. Unong ruai ngau sen ei uong ha ka lenong ka jing ruai ngau sen ei ka lenong ka balai. Bat ladangi ngin pej ha ka tu ka lenong ka balai ka dekot ka basau kunda uong. Ka kemat jonga ka tekno. Kam sange ru klem da pep. Tad on dau try un kemi. Bat un ai, bat un i na beneng. Ka kemat jonga ka tekno. Kam sange ru klem da pep. Tad on dau try un kemi. Bat un i na beneng. Ngin yai duai. Ngin yai kerpat. Ngin telot la ka do nut baro. Ki umat jongi baro akhmat jong try. Tad adu bau try. Una jubab. Ya ki jing duai jongi. Ublain kerku yangi. Nak mentaka burom jong u. Amen. Hagani ka por haswa bangin yelit lang haga jing duai. Ngini sim bentalang menyerwai ka jing ruai ka ba ars pa nyo popra. Bat hadien jo ka ni ka jing ruai. Ngakerpat ya i Mesra El Sabong. Iwei na ki nong yelam rang ba jong ka jing sing samla i balong ru ikot ka komiti balang jong ka balang Presbyterian Port Mori in saya lamingi hak jeng duai lang. Halor kini gimat ki banga pensengo ni ka por. Ka baningkong kamat kalong ka jing sengo ngu. Ngidon ka daw ban sengo ngu yu blei shimet. Ubalari yangi ubala sumar yangi hadu ko ni ka por. Wat hapdeng jo ko ni ka klam ka ba syurkai ka ba la turai don bor ka ni ka pertai ka India jongi. Ndrei ublei la pelat yangi naka hoot ki yang ki sem ki jongi. Kum ka jeseng samlaru nginduai ban aingu ublei ubala penla yangi ya ga bangin penpoi ya ka jing syakri ki jong ublei lingba kini ka media ka YouTube channel ni aingu ru ublei ubadang yai Krisyan yangi bawat apdeng ni ki jing ngidang la ban syakri u nginduai ban ngin aingu ru ublei nam takari bat ka jaj ben riu ubala yada ubala sumar yangi lingba kini ka por jo ka jing ba ka jing le ki bangi ngi de ban kendo bat ngin duai ban aingu ru nam taki nong sen syar ki ba iet ki jongi ki bala trei met bat men sim bat ki ba ublei ula ai bor yaki bakila ya ka ban ai ka jing da bat ka jing rap yangi kum ki nong song kan ka jela ka jongi kamat ka ba ar kolong ban kerpan yo ublei un ai bor yangi bangin long ki ba yaine scam bat ki ba shania scam ha u hapdeng kini ka jing ka bangi ngi kendo ngin kerpat yu blai bun Krisyan yangi unya rap yangi bangin yang scam hapdeng gini ki jing at phlong gi besar kai kamat ka balai ngin duai na kamta ka jing seng samla bat ki kam jongka ngidon ki mission project ki jongi ngidon ki wei pat ki kam hot ka jing ai jing rap bat ka jing Krisyan ka jongi kum ka jing seng samla ya ki yeng jong ki tu ki bamat ya ka jing ha ka bakum ka ni ka por ublei unang Krisyan bat unang kerku ya jing sing samla bakadang la ban ya chaprang ban kenir ka keti jing rap syakitu ki yeng baro ki badan kami ka jing rap ka jongi ho ngin duai ru ba ublei un yalam un betin lenti un ya rap un Krisyan un kerku ya ka jing pen kre jongi ban pediang ya ka jing sing jong ka jing sing samla maulai presbytery ka bangin sa pediang ha uni benai February ki kermen baki aka baro kin long ki babet ki babiang ki babah hakini sngi ki banwan kenang bangin laban pediang ya kani ka jing sing presbytery ho ngin duai ru na ka banta ki samla ki jongi ngin duai bu blei un ai bore ki baka jing jong ki kanom telot no apa ki mat ini ki jing nrei bakin shania scam wala ki ben don ki yeng ki sem kin shania bakin pai bakin IT la di hau blei kani ka long ka por ka baki kin puson ya la di simet ka jing dei jong ki bat ublei ho ngin duai ba ublei kurku iki met bat ki men sim ki jongi iwei bangi minang la ban yo ka met ka bakoi ka bakhia bat ka jinglong men sim ka bakhlain ban ya syakri ya ublei
Ho nyindwai kerpang ru nangam ta kabalang ngajongi ki rempe yang kerstan ha kabalang hi barok kuai bat barok ki para banget ki padon kan negeri bi jongi bakin jai duai bakin jai penrhem ye ki jing duai ha ki yang kisem jongki ye ki jing syakri jongki ha ki yang kisem ki jongki barok nang taru nyindwai nagam ta ki hep ki berit ki jongi ngiyo i ha ki ni kisngi ka jing khang no ki school kala penlengo bat kala pensyayong ki khun ki kti ki hep ki berit ki jongi ki don hap deng ka jing dum bat ka jing lengo ka bakhrau ndengin duai ba ublei un ai bor ki ba wat la kan ka jing ka balawan ka jing im jongki kinyo ka jing kemen ka jing uturai kinyo ya ka jing suk ka jong uturai ho ki temen ki kroru ki blano ka kerta ka jongki ba ublei un ai ki ka jing ko jing khia un sumar un sukher ya ki ngin duai ru na ka banta ka jing da ka jong ublei na ka ni ka khlam ngi ublei ula sumar ngi hadu ka ni ka sngi ngim sim don kanu ko jing ka bakani ka khlam kala ban ra ka ni ka jela ka jongi namar ba ublei ula ya dai ngi ho ngin duai ba ublei undang betil lenti ba nong ya lam ngi ba nong ya dai ngi ha ki ni ki sngi ki por ki snem ki benang wan baro ngin duai ba ublei un pentengen ye ki tu baro ki bala du no ki ba ie ki ba thon ki jongki namar ka ni ka khlam ngin duai ru ba ublei un pen khia ye ki tu ki bala yo ki ni ka jingpang ha ki ni ri India ba ie jongi ba hak leng sla ka perthai dei tang ublei bala batang ma uhi ubala man pen khia ki bor jong ka ni ka perthai ki lakut lat ki jing start ki bor jing sumar baro ki la don ha ka jing kut lat ka bakrau ndri ublei jongi ulong nong pen khia uba don bor bat uba krau bat tang ma uhi ubala ban pen khia ye ki baro ho nyin duai ru kerpang nakam ta ki tu ki nong trai ki badan hakmat ban ai ki jing da bat ka jing rap nakam ni ka jing pang khlam ka ba krau ki nurse ki doctor ki bor pulit ki bor sipai bat ki wei puk ki wei hadu ki bor snong ki bat trai mit bat sngi nakam ta ban ai yang nga bat phi ye ka jing da pangin laj naga ni ka khlam ka bashur khai ngin duai kerpang naga menta ka jongki ngin duai ru ya ka jing shong suk shong sngai nya ka bakum ka ni ka por ki dan ki jing klumar jing mut ki nong shong snong ha ki babun ki brio ha ka ni ka jela ka jungi ba ka perthai ki dan ha jing klumar ka jing mut bat ngiu i ki dan ki jing ya ki bat ka jing ling a ka bakhrau i duai ba ublei un ai ki jing tengen ka jing suk bat ka bor ka jing sngo tho ya ka ka baki ki dei ban le ngin duai nam ta ka ri ba ka jaj ben rio hi baro ko wei pa ublei un ai borengi pa ublei un ker khu ngi mat ngin ken mauru ha ka mat ka bakhat do nang ta ka perthai hi baro ko wei pa ublei ling ba ka ne ka jing ja jong ne ka khlam un pen thamai pat ya ka jing em ka jam siem jong ki khun ki jong ublei ha ka ri ka jongi ha ka ri India jongi pat ha ka perthai hi baro ko wei hadin jong ne jing ruai I masa el chabong in saya lam yang ni hagi jing duai hagi ni mat ki bang lapan sngau hagi ni kepuar
samla hashwa ya begini yo bini shembentalang lengba gajing duai nguspen kan mau biang ya ga bai chairman jong jing seng samlai lapan kan mau yo ngi ki mat bengi de ban bu hagne ko por ndra ya gajing sngo men sem ga jong phi kano bo blay upan sngo po ka download ka jong phi ngin bu ya kataro khmat ka jong blay tungin le lang khmat jong blay ha gajing duai ko kpa jong yu ba hab neng long ba khoi ka kerteng jong me wan ka hima jong me long ka man jong me ha khndo ka ma hab neng ngi don ka dau ka ba kraw ban ai ngo ye me try namang ka ko por ka ba kodor e ka ma me pan la yang ki khon ki jong me ban keu ka yeng ka ba khoi bat ka ba kan tang ka jong me ban thei ka duan jong jing ai ngo bat ka jing khot kar phat ka jong ye me try shisha ka long ka yeng ha ka ba ka kerteng jong me ka long nga try ki khmat jong me try ki pech ka yeng man step bat man met bat ba ka dono jong me ro ka don hang ne shisha try me ong la ki breu jong a ki wan ha ka yeng jong a balad kin khot kar phat ka kerteng jong a la ki don ap reng jong jing pang ka jing sitom try me ong ba men pen khia ya ki balad ki don ap reng ka pam me ong ba men ma ya ki bat ba men per light ro ka ri jong ki na ka nem sneu try ngi wan ha ka por kom ne kom ngilong ngi don ka jing kermen ka ba schema try abangi rong ka yeng ka ba khoi ka jong me ngi no ma ki ni jing kar khu ki ba bhatam ki jong me try ngi long ki breu ki bambet ban khot kar pa ka kateng ka jong me ngi ai mo ya me na mar ka jing ai jong me ka ba dab yang ya ka jing em ka jong e ka tien jong me try kong ko ma ka mingi ka jngai na ka sep ni ka ta try me la pan jngai ki jing palat ki jong e try ba bha ka kom ka por ngi don ka daw ka ba kraw ban ai mo ya me namar ma la pan lai ki yeng ki sem ki jong e me la pan lai ki ka ri ka jong e na ka jing sharkhe jong ka khlam ka bala don bor ha ka ri ka jong e ba na kaleng satlak jong ka puthei try ngi ai ngo ya me namar ka tien jong me ka balong ho ho bat amen namar me ong ba pinchio sko ya ge bro saudong jong ka puthei la ni pinchio I ta tang da la ki jong ki khmat ndrai ka ta kanum la ban wan to rajan jong ka yeng jan jong me namar ba ka snam ka jong jisu kalong ka shap ya ka jing em ka jong e try ka kom ka por gi da kan mau gerpang ya ki para samla kin try ki badan apo la ka jong ka banan dan apreng jong ki badan alag jong ki yeng ki sem dan apreng jong ki badan cha jgai na ka yeng ka jong ki ha ka jing pule ba ka jing threi ka jong ki try hang no hano ki dan ha ka no ka jing lang aman sim ba ki de bani sem ngi do wai ba ka jing sok ka jong me kan ri jai ki don hot bat ki ban sem ka jong ki bikala bani ma di ka jing sok ka jing tengen ka jong me wala da ki de ban do shi por ka jing pule ka jong ki wala ki de ban do shi por ka jing trei ka jing ta ka jong ki rengi don ka jing ka bas khem ka nya try ba me se chi sen pat men play ka lar ka lun ti try bikala ban tang pat ka jing em ka jong ki oi lung ba jong ka por ngi da kan mau kar pang na ka ban ta ka ji seng samla ka ba me lei bet ban seng ha ka jaka ka nya try to da kan mau kar pang yi ki nong yelam ka jong ka ba di ki de khot ka jong ka ro try ba gum ka por ke la ban yo ma di ka jing start ka jong me bikala ban lam ka kan hon ka jong me ha ka lun ti ka jong me try o ngi dang not ba men say a try ki samla Joseph ki bala try ban yo ma di ka jing start ka jong me bikala ban yeng yale ban ai ka jing shakri la ka long try ya ka ri ya ka jat ban reu ha ka bakum ka por o ngi da kan mau kur pang ro try ya ka kam ya ka jing lap ya ka gospel lang ba ka jing panem ko ba do try ba do nong panem jing Jesus Christ ya de duai kar pang try ki mission ki badan apo jong ka jing sang samla ki long ki kam ki ba melapen shat hakil terpeng ki ba thlot jong I kom ki khon samla rengi don ka jing ki bas kam try ba medan ka plan na bam jukot ban panem ya no re no ba dena ka daw ba mela khot ya la ka jong ka jing sang samla ban kner try ki ki ba thlot ki jong ka la ka long hang the po bor bhoin la ka long ro hamar ngar ki duai ba me try men long ran kat ki shakri ki jong ba long ba jong ki try ngi ngat scam ban ki don ka jing kermen ka ba scam ba ki ki jaka ki long ki hima ba Emmanuel ka nya try kan ma ba ha kerpang ya la ka jong ka jing sang samla anu snam ban wan try ka ban priang ru
ya ke presbytery mi itrai ya ke jing leng ke jongi naman ngidan hakat ke bokom ke por ke jing ki ker saudang ya ke jing im ke jongi ngim tep trai la ngin yona mi ka lahat ban syakri ban pendan problem ande tanggawai bangitep ngitep me long sansar jo ke breng ban jo ke khndo ban me ki baro ki long ki ti ke jong me ban ngidan ke jing ke bas khem men play ka lahat ab ke khom ki khon ke jong me ngin yo ban syakri lai lo je me ke nya trai bukan mau ker pang trai na ke benta ke balang ke jongi nado yeki nong sarai ke jongka ki pastor bat ki long yeng kristan ke badan po jongka trai rap bakom ke ka por ab ngim yo ban kiu ke yeng ke jong me bagi laban tai yeki bethel ke bakan jaman sim agi yeng ke jongi trai bagi laban yo mahadi ke jingkermen ke jong me trai war bagi dana preng jong ke jingdo jong jingkermen jong ke jingem madira trai bagi laban i ke jing shisha bagi em hakiski ke be shisha ni aingo ye be trai bagi long ki sakhi kini ke baro bagi don ke jing ke bas kem bagi long ki nong fla trai ya ke jing pelhat ke jong me ya ke jingem ke jongi na ke khlam na ke jing yap them ke bon bat ledon bor ya ke ri ke jongi bagi ke perthai baro trai rap namar ka tha bagi laban sno tang hame uba long mau siang ke jingem ke jongi mar ngitep skam bade tang ha bagi sno hame bagi laban jeng skam trai ado ka bakut ka jingem ka jongi ka bakom ka ka por ngi kan mau trai ya kan ka ri ka be ka jongi kan mau trai ya ka ri kasi kan ti uberem baca shan ka mu horu jehova ha ka pateng ka barangsa trai ba bhai yang banda ya ka ri na ka jingma leng ba jong ki ki jing ki bang ye khndo isnai ka ban long ka trai na do ikin nong sansar ka jongka bakin yo ya ka jing start play ka jong me bagi laban ya lam ya la ka jong kari ya ka kom ka ka pot na try bagi laban yo ya ka jing champang ban sun sha da ka jing shapting ka jong la ka long ya ki nong lam ke badan ka state ka jong la ka long ya ki nong lam ki snong ka jong try ida duai na ka banta ki shakri ki jong me ki balong atrai kita ki nong ele ki ba khmat la ki long na try na ki na ka department jong ka health la ka long ni ki do ki ka ho try ki duai ba ka bor jong me kan long lam ba ki bagi laban try na ka bor jong me kesan bor ki yang kesan ki jong ki try ba ko ka bor ki yo ma di ka jing kur khu ka jong me ba idon ka jeng ba skam try ba me men long khat ham ba ki o ngi da boti kar pang na banta ki ta ki ba yo ma ki bala yo try ban na ta ka jing pang ka jing sitong o ngi dan ka jeng ka ba skam try ba ka thi ka bala mang ka jong me ka lo ka bor ban khia ban thau thmai ka jing ka jong ki o ngi dan kan mau kar pang try na ka banta ki ba do ka tangan ba sitong ki ba ki ba la se try na mar ka ni ka jing ja kim yo ya ka lan ban vam ban kadang ya ka met ka jong ti try ngi da duai ba me long try ba da ka ka ba ba ka no ka jing sham ka jong ki tu kner ya la ka jong ka ti ba ki try ki la ba yo ma ka jing ka khu ka jong me ba ki no thia men met kam da bam kam da ki ngai try ba ka jing ai jong me ka jing pan dhap jong me kan dhap phiang ya ka jing em ka jong ki try ba bha ngi tam scam ba me long play jong i o ngi ai ngo ya me long play ba da ki cha ka paro ba ngi dan ka jing ka ba scam try ba me pek nang te na jong ba kham tam ngi dan ka dau ka ba khrau ba ngai ngi me namar ki jing kar khu ka jong me ya la ka jong ka kan ho na ka jaka ya la ka jong ka ri ya la ka jong ka chai pan riu ngi boti ki ki ski ka ban dang wan try ba ka snam ka jong jisu try kan long ka snam ka bla shang sha ki don ka jong i ka bla shang sha ki jing khang ju ki yeng ki sam ka jong i ka bla shang sha ki ka ri ka jong i try ba ka ni ka khlam kan yo ban yai lai lo try sesilang bagi dan ka jing kermen bagi laban yai lai ya ka da ka bor ka jong me try ngim long ngi long te ki priu ki pop bom se ngi pen sko si ya me ya ka badai to priang rei ka bom dei to nang i kai ba dia ra ba try bagi nang la ban im ka jing im ka bai dei dur bat ka mon ka jong me ba kham tam bagi laban i ka jing shisha baka dei ka badan kham ngi ban pen kre bagi laban sham ban me ka por ka me ma wan ban sha bagi long ki bar khoi ban lai bat me chakal ka ri ka bam la pen kre na ka ta ki banga
try kan mau sa si sen pa ya ka jong kari kan mau ya ka jong ka banan kan mau ya ram pa yen ka stan ki jong kan mau yang i bai pai bai bingelaban ya lang ba kan ka duriau ba sao jong ka khlam se siliang na ka jing karben hapo ka jing lam ka jong me namar me ong te try ba kita ki besania how try kilong ko mulom se anu bam la ban pinki kum bagi lom kilong bra saurang ya ka Jerusalem kum ta how try ulang rekat balagi jong ki breu ka buram ka jingo ngi haisha me try ngi tep skam ba me long ublay men ngen man ta ba chi bom ju kodru to pdiang ye ka bangu ka ju khat kar pahat u shagri baret u jong me na ba yikine baro na duai ban ka khat kar pahat aka karteng ka dan bor ka jong u try ba unong pnem unong sales pa ba unong pun kya u jisu amen. Ublain kerku yang ibaro ke belai simenta hakan ke jing syakri lang ke jongi bat ublai unjuba bat usngap ru ke jing duai ke jongi baro ho ngidon haki yang ke sem ke jongi ngidon lagi jong jing bat ke jing ele jo ke jing em jongi nringitep pa ublai onom eno yangi paralok samla ba ye khamtam ki Kun samla jong kabalang Presbyterian Port Mauri. Lese ngilaling haki yang kisem jongi bangim la su banwan caka yeng jong ublay. Ya kaban syakri u. Lese pila ban perkat. Ya ki kam jong kejing sing samla ngidon sibon ki project ki jongi. Ngidon ru kejing pen krek jongi nagamta kejing sing Presbytery ki bangin sepediang hakin ke snem kabanwan hau benai February. Bat ngidon kibon kijing lot kiba kajing seng samla kadai ya kaban penlot hakaban penyak caprang ya ka kam commission ka jongi mereka jing duai kajing kerpat ka jongi kum kajing seng samla kalong ba penya ibu ha kajing duai ba ublei un kerku un yalam un pendap un penbiang ya kajing don kam jongi baro ho ki perok samla ba pinam klet ru ya ka ba pingkan mau ki kam jongi bat kini kajing pen krek jongi ya kan ka Presbytery nda ha ba pilayo ikalat ya ka ban pen poi ki jing aingu jong pi i contribution jong pi ya kajing sing samla nam taki kam jong ka bat nakam taki kam ki babon ha kajing trei jongi ya ka ban sapriang ya ka gospel ka jong Chris pinsale komta ngi duai bat ngi ai ke jing kerku kerdo ba ublain kerku ki kam ki ti jing trei jong pi baro ba pin bit pin biang ha ka bakum gani ka por jong jing ublai un kerku bat un yalam yangi iwe ngin penwai no e gani jing syakri jongi gani ka por da ka bangin yer wai lang ka jing ruai ka ba henrius pa laipopra ka jing ruai ka ba henrius pa laipopra hapo ki jingker khu jong me ngia kwa atrai ban syong tu pendap ka dok nut jongi khun ki jong me aingen long jingsuk jong me halakas ngi ru to ai ka jing ruai ka ban rius pa laipopra Try
wai no yakan ke jing syakri ke jongi hakan ke janmet ublain kur khuingi baro ngi aingu making ku try ba ien namar kan ka por ka ba khut bat ka ba kentang ka banging yo ban syakri ban mane ban pendon burom ka kerteng ka ba khut ke jong me ban ngi duai king ko pa ba ien ba men pidiang ya ki jing duai ba ki jing khot kerpat ke jongi try tu ai bor ba tu yarap ingi bangin la man syania tang hamehi pelaj ingi de jing kurku ke bikin sai tam ke jong me kopa patu ai ba ke jing i ba ke jong blei kupa na bom jukut ke jing ai ke badap biang ke ba shlei ker hai ke jong blei khun uji sukres lamba ke jing slok ke jing pengen ke jing pensyat bor ke jong blei men siam khoi tu ai kini ke belong lai ha uai blei ke long rengkat lembat ni hoi lambi ki khun samla jong ka balang ka jongi jong kani ka ri ka i ka jongi bat keleng slak ka berthai bat kita baro ke bala sius pa jong utrai ka kendo nadu menta siduk ki babom jukut ru amen